Kila tu nahdu laingut ki breu ki beladu la ka jingim na ka jingwan lyngshop kynsan ki bor ka mariang ha kini ki kindiat sngi. Kita ki bala klat ki gentop ya ki arngut na EKH Hills but iwe na Ri Bhoi District. Haba pentip ya kani umentri ka tanat revenue and disaster management uba kermen shila ule tho ba hakini ki jingwan lyngshop ka mariang khamtam ha khatlai but khatn rutarik mentau ubnai ka EKH Hills but ka Ri Bhoi kidai ki bala shakta ajur kuntop ya ki we ki district. Laito babonteli ki longyeng bat kumjo ru ki jingri khamtam ki jakarem kila julor hakite ki sngi. Ai kini ke brief hajung ide bat ka kini disaster bajia hapo jong ka state jongi ilai shibon ki jingdu jong ka state bat khamtam jong ki briu shimetru na kaliang jong ki jing shna lani ki jingte ki baper nilai ki don ki ying ki balong jong ki private bat kumchu ru jong ki government ki basha tua la pen tua mah da kini ka landslide and then ki don kini ki briu ru ni la du ya ki im te kalong ke ek bas si ban ong ba hakini ki kattu kanisngi hakini tayo ni iba ni la du khambon ki infrastructure but hadu ki men sembriu ru ni la du te naklian junga shwa bangani thu yakini ki ek jingjia na karpat ek briu jong state jongi bakin long ki ba fikir ba jingi de bat kani ke jingjia hapo jong state jongi nomar ngi I haman laus nem kashai one bit kani ka jingjia nomar bauslab ubajur hapo jong kani state jongi tena kata daw ngim de ban long ki ba kinsting palat ha jingi de ke jingjia lenti jongi bat kumjuru da don ki ba PE ka don ki jingma na banta kalashai tengah karpat iki baiba jong state bikin long ki ba ai men sem lang yingi da ka ba pentip ya ki ba ki I ba yo kanja te ka basil si ban ong ba haka kan riu menin kan riu bat kan lai trik ni I kam jur ba ka ni ke jingja hapo jong state jongi tingila tu ya ki men sem ya ki langut ki men sem riu arngut na po EKH Hills but iwe na po Ri Bhoi District te nalen junga nga ai condolence message yakini ki biri family ba blame don lang kat batki but nakalian jungi ke ek ba ngila khamtam kat kum ke norms ban ai ki jingi rap ngin persang kat bala ban pumpoi kloi shiki but nga request ki officer ru bikin long ki ba pungkloi ya ki kam khamtam hukum kini ki report bengin yo na ki police report na request ya boro ki district bikin long ki ba trash tom ban pensuk ya kam jong pajba namar kim de kwa than nangi hre ka ki kwa ban I ba ka sarkar lene ki department ba pher ki ba dei page ya kini ki kam ki long ki ba trash tom bat ki ban pungkloi ya ki kam tengah ngai skim boro ki ba long involve ha kini ka state jongi na banta jong kini ki calamities ba pher be pin long ki briu ki ba trash tom bat pungkloi ya kam khnam ki briu jongi kinum long ki ba kam long ka jing pershitom ki ban up ya kita ki scheme ne ya kita ki jing yo manto jong ki naga ni ki jing ja te haningi I ki reports ki ba pher bungi I ba kidon ki jingdo ki mararu bat kunjo ki jingja jong ki landslide kala pendu sibon ya ki jaka bat kunjo ki ying jong ki briu ki pala shakta lomba ni ka flood ru kala kta ba sibon te ki suro ki ek infrastructure jong ko government bon ki bala shakta te hani ki details ki khambun bhangan ai be details re nga tangata nga bu jing karpat ki pai ba pin long ki ba pikir ngi skem lada ngi tre medbat mensem hoi ngi namla ban pensengya ya ka natural calamity re ke bangila ban long ki bri ki balong bokloi ban ai ka helping hand ban ai jing rap iwe namar ladangim yarap hagni ka por ki bri ki shem janjar kanam toy ya ka jing kwa jongi ban yarap ki ha por ki ladon lani ki la biam te ngi skem ba yo le se na len jo government ba department ngi nom palla ban le ha por instantly ya ki ek kam re da jingi trilang jongi medbat mensem baro ki bri jong state ngi skem ngi la ban ai jingi rap yukum kini ki bri ki ba shem galanot ha ka calamity
te kata ke jing pensiun nalian junga re yaki report ngan sa khambun ki bashakta po East Khasi Hills but Ri Bhoi District kini kide ki art liki ayu parsha ki ki district ru kidang don hi ki bashakta ki don hi ki reports beper re bangim padyo lum lut ki reports nama this time name step ru nga ilam bagi social media ka don kani ka jingkeng ba syara da ka hapo ketika lenti Sunapur area mo syapok te bandek syapok la halai nanol te kum kita ki EKH bangim padyo full details te ngindang up ki reports na ki district beper dengan request ki district group bikin long ki bukloi ban poi ki reports singi kena bangin la ban ajing tip ki paidba but EKH bodon kam ngin persang ban bukloi kat ba la kena ban poi EKH ki cingirap syakil ki breu te kebesin tenat ban ong ban len ki district administration borok kila isim kia ya kini kam kila yale hi ke ba don kam tengah ngi scheme ngi ngindang continue ya kini kam kenang ban long ka babhan ta jang ki bai ba tang ha ka khanlai tarik tang ha ka khan riu tarik hapo jang ka East Khasi Hills kumba khat art li ki long ying ki ba shakta tang ha ka shisngi ki don ki marat ba yapru hang tu por and then kini ki penthor ki ba shlei but hagtu hi kasngi country trek niladu eve misem brew mo itai late shrimati larisuk song idei khunjong i shrimati orbin song ila khalat bukli te kalong ke ek ba si mo ban i ba kumkini ki jingjia ka chia post jungi re calamity natural calamity ke EKH bangimla ban ayu re kawai ke bangila ban punduna de ka jimpikir jungi long we should be alert lam kumta kan long ke EKH ba ayu namar bunsen nga i ba kadai ka unexpected ka ja yakini ke EKH baro ngi scam banginia persang hinalen ke government but department we are trying mo ni persang ban ai ka helping hand ka bala re nada ngi ai ru kan montoi ka tai jing ai namar ke e bus si khamtam ha jing tu ek min sem briu yunam la ban recover ya kata nani ban pan imbyang re shwa bakanja ni karpat bingin long ki ba long alert kata ka request na len jonga